Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bamda kasni. Mi gi pai ba Central Dublin ban yakhi bat persha ek jingsha thombor da kawat tari ya gawi ka khna ka barang sansnem karta badi kawi ka longkmi badi arngut ki khna ren. Shushu lai thu bagi pulit kemsham lakit kli halor gane ga jingja layo jingtep ba utai ubriu ba thombor ya kita ki khna bat ka longkmi udan kumbasan pausnem karta. Shushu lai thu bagatai ka longkmi ka badan kumbalai pausnem karta kalamen saujur bar kita ki khna ki brang dan sansnem bat ka khna ka badan rusnem karta kim damen saujur. Lai thu bagi pa jongkasnong Dublin kila bitar ba namar ka jing jong utai ubriu bar kila yakhi a police station ka badan ha Central Dublin. Kargum ki khubor belayo alum na yathu bagi tegi pat ba kila sngo bitar hadu kata-kata ya ka jing bam sutnyo jong ki pulit ki pat ba kila thang ya ki kali jong ki pulit bat ki ra ya ka suloi batem ding.